Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party Youth Wing haka Pratrik Jilio Arhajar Arpuhenrio Kalalit Banikundu Yu Abilash Baranwal Deputy Commissioner ka East Khas Hills District Ban Pan Kajing Penshai Halol Kajing Penmi Kloy ka District Selection Committee yaka resolve examine jong ka Sectional Assistant Kajing Late Kundu ka VPP ka de hadian bakila yo kajing ujon ki babuan ki samla ki be khun ni ka exam habagran shikilat pathai kubor uba marbut dekhar president ulong bakalong ka aka ka bamla ban pedang namar bay ka examine na pendong haka ar pulai tarik jimang ar hajar ar pendrio kat bay ka result pat le penmi tang hadian katu kanisngi ka bala peningo iki samla ki batho i ka te ka examine ulong ban kalyang udisi ula pensngo ka jinglingo halor ka kam bat kumta namar ba udang shuan ban shimti ka kam kum udisi ka East Khas Hills ula panpor ban shimkhya halor ka kaman de mentakasngi na kalyang ka youth wing la yo ban wan kendu yo udisi hang ne po East Khas Hills district Abilash Abadanwal bat kadawi ka bangi pelong ban na kalyang ka youth wing bangin wan ban kendu yo udisi kalong halor kikam jong ka DSC pi ngani thu ye pi kadon ko ka exam jong kini ki post SA kabla pelong ha ka arpulai trik umi mensampanai ka exam la khot ha ka arpulai trik umi but arpulai trik umi ka result kila penmi de amdai tangata arpunyo trik umi ru kila khot ban verify ya ki documents but ha ka arpulai trik kila khot ya ka personal interview bat haka arpunai terik hi kila penbi ia result di tangah po stio kila pendap ya kini ke proses habidai bat kini ki kam jongka SA di nakalyang kejungi ngilawan man kindu ya u DC bat ngila pancing pensai bat ngila bu cingkeli UDC balai ba kini ke proses tungkang tungjam kalong kepala step ba adu kata-kata balai ka step ba mo ngila bu cingkeli namar balai ba angila yo ki phone calls ki babun bha na ki briu na ki public mo na ki candidate ki bon tho ya kani ka exam bakim sim hun habidai bat kani ka baidai bat kani ka jingwan tho exam jong kini ki post SA namar ba ka DSC kala le step bha hadu kata-kata ti kala don ka jing yakren na ki patba kala don ka jing yakren mo na ki briu na ki nongwan tho exam ba Kim Chalum Hun ya kani kajing pelong exam jong kani ka DSC. Dah kajo kapor ngila ya keren bat UDC ba nang ni syakman kumba ka state youth wing jong ka BP ka yeng nadu apa sedang ba ya ki result lada ka DSC ka khot ya ki exam lada ka penmi ik result kamdei ban penmi tang ya uro number namar lada ki penmi tang uro number imat ka don kajing bam syai kajing bung hong habidai bat katungkam tungjam mo bat kumjuru lesi kumba kipat ba kibriu mo kijufun sangi ke youth wing bakadan ka nepotism hakani ka kam tungjam lingba kani ka DSC ngikwa ba kadai ban penmi ya ki kerteng bat ya ki marks ya katangila banjur hikmat jong UDC bakidai ban penmi rengkat bat ki kerteng bat ki marks kenang ba upat ba kenang ba ki public kenang ba kinong tho exam ki candidate ki bawani hun kin hun mo kin hun de haka jo kaporu nilai kerendu bo DC habidai bat kini ki hall mo kini ki hall ban tho exam lada ka DSC ka khot ban pelong ki exam ki prepare po ka East Khas Hills district mo ban increase ya kini ki sitting halls namar belai ba ki East Khas Hills district kalong ka ba he ba hadu kata-kata Tena kaliang kejungi ngilai keran du habidai bakata namar ba hakini ki kandidat mana ki bladap ini ki snap ki bladap ki bubun ba ki candidate ki beri ki wan tho exam ling ba ki DC ki syam jing e ba mo kida ki poislam ru tang hapo 10 minit 1 minit ru ki myo rung shu ban tho ya ka exam te habidai bakani ngilai keran ba ngilai stress ba bat u DC ba udai ban increase ya kini ki hall tho exam te ha kaju kaporu menta ka unemployment crisis kalong ka bajur bha mo ki youths ki jungi ki don kilong frustrated bha mo ki dom bat ki du jingkerman bha bat haba ki yo ya kalar ru banwan ban tho exam kila pen pau pat hangi ba kadon hi kajing bam le hok
nakaliang jong ka DSC pet kumami mentaru kumai dei bat kanika exam jong kanika SE leihi tangha po shitio mo kila penmi ya ka result ti kadan ka ai habi dei bat kanika jingtho exam kanika apply trik jong umi tena kaliang jong iru ngidap da jing dengo bat udisi ru ula lingo hi ba kumno tangha po shitio lala ban pendap ban lala ban pendap mo ya kan ka proses jom kini ka exam thokam tungjam habidai bat jom kini ki post DSC ban nakal yang kejungi ngilaong UDC ba udai ban examen ba udai ban pek ba habidai bat kini ki habidai bat kini ka post exit post SA kabala khot kani ka DSC kani ka apply trick ban ngila kwaru ban ngila dawaru nu DSC na UDC ba udai ban penmi daki kerteng ya kaba kini ki sanction ya kini ki post ki beran hadu lai pu teli jong kini ki sectional assistant ngila dawan UDC ba udai ban penmi de kirteng dei ban penmi da kini ki tang da kini ki roll numbers kumno kata ka jingplat ikan ka result ani ban pindat kita ka keloi ba pia yo nang ngono jing sai pa dia habidai bat kani ngila bu jingkeli UDC men ne UDC tu lo suong do ba udang suwan thama yang ne po Iskalsel district ti nakal yang kejungiru UDC ulai itu namar ni UDC wana po Riboy district fi kum UDC nang the ti itu yangi ba nakal yang Riboy district apa ki kondok yang ini exam ding ba ka DSC ti kalong kaba transparan bang ti po Riboy district uju itu yangi ba nada ki kondok ya ka exam hang ti po Riboy district syua ba ki kena kinrung po hall exam mo kita le daka video kita ring video kita don daka CCTV but nakal yang jungiru akan ni ka ju kapor ni semua pandawa mo ni po Iskalsel district ru kadi ban longkumta kita bandon ki CCTV kita bandon ki kamera swa ban tho ya taki exam ki bala kondok naka DSC baling ong kumta namar ni la yo phone call hagini kindak singiru habai tho bat kani ka SA mo kini ki exam ju kani ka SA kidon ki breu ki bala phone yangi baki jingkeli kiba wanra apo ki hall exam ki klem seal ya ki jingkeli mo ki wanra ring tu la plate lupa ti nakaliang kini ki photo exam ki la lengok ba hadu kata ti kadan ru ka jing keno mo le si kum ki khna tho exam kum ki khna wat kam exam le si ki don ka jing smobiao mo le si ki ong ba kuno ya kita ki jingkeli ki wanra apo ki hall exam per la plate lupa ti kan don gen ke jing thais niu le si mo la da la pli lupa le si kan don ke jing thais niu ke jing ong mo national satai ru ba yo le si yo don ki ba yo lupa ye ki jing keli mo yo kili ki jing keli ti kini ki ba ki khna samla ki jungi ki jupun sngo na kapor sha ka parti ki jungi pat ha ka ju kapor na kaliang ka jungi ngi kimtu ye ki khon samla om dei tang nang ni na po Iskalsel district nang ni na po Shillong city kelang ki district mo ki bodon ha kani ka ri kejungi la ka dei West Iskalsel district la ka dei po Riboy district bat kiwi district lada ki khna samla mo lada ki public ki kindo jinge lada ki shem jinge habidei baka puli piti habidei bat kini ki thungkam tungjam lingba kani ka DSC ki kindo jinge sngoba mi shakmat ban wan bani kindo bat ka state wing kejungi nakal yang kejungi ngilong ki bala pankre ngilong ki beredi ban yarap yapi ki khun samla bat hakaju ka poru ngaso ban kwa ban pentip hang ni mo bang iyo jingtip ba ki bubun ki kam mental asu afsus mo ki bubun ba ki kam mental asu afsus haki hospital haki office haki department ki paper jong ka sarkar jela ban haba afsus kini ki kam kini ki beri ki ba afsus ki ba don bor ki ba yo ya kani ka kam kile kumno ki khotbet ki shimbet tang ya ki briu jong la jong tena kaliang kejungi ka state wing ni kwa ban ong kumni sngo ba sange no habidei bat kani mo stop no habidei bat kani pidei ban khotbet daki advertisement mo pidei ban khotbet daki exam nyim kwa shu daki ni ki backdoor appointment daki ni ki backdoor appointment tena kaliang youth wing kejungi ngidang budin habidei bat kani